ki khubor ki bashabari u Presiden ka Russia u Vladimir Putin. Ulala ban bat hadu san Sien kum u Presiden hadien ba ula khur Biang ya gejing job. Kani gejing job Biang u Putin ka pen I ba kategori kadang don gejing shania bat gejing kermen hu. Ulala ban kam na ka benta ka samoi trekam ka bahan riu da ka ba ulayo. Prapo nyau na ka shispa ha gejing thap wood bat prapo na ka shispa jong kinong thap wood. Kibor badai kmi jong ka election kila ong ki wei pat ki kertong kila yo tang hadu san na ka shispa u kertong ka seng communist u Nikolai Kharitonov u lawan baar bat u Vladislav Dawankovkov u ba dang thamai u lawan balai kani kalong ka jingchap ka bedon buram na ka benta u Putin ba unlong kum unong yalam u bala slam jang ka Russia da ka ba ulala bantam ya u Joseph Stalin. Ha kalyang ki khubor chingalek kai ka Royal Challenges